Kasamoy nadu usnem kakandai spa sopnyo, hadu usnem kakandai spa prapkondai, kadai kasamoy jong ka Cold War. Ha kitikisnem kaladon ka jing syier bayo kebiang katmaba ha ka pertai. Ka Cold War kadai ka jing kan at bat ka jing peni ibor habadeng kali Amerika bat ka Soviet Union lani ka USSR. Ka Amerika bat ka Soviet Union kidai kiri bayo long perlok bat kilai le thama rengkat persya ya ke Germany bat ke Japan ha ka thama ba ka baar. Tika ei pat ka daw bakini kiri ki baklan bor kilai kenat bat kilai klat lok no. Ka daw ka benengkong jong ka Cold War ka dai bakini kiri ki don la ka jong ka political ideology. Karkom perkhat kini kiri ya ka sanhima bat ka sensyar khadar kai per bak lebak. Kat ba ka Soviet Union ka pencelur ya ka komunism, ka Amerika pat ka pencelur ya ka demokrasi. Ha kari komunis, ka don bet tangkawai ka sayang sanyima, lani one party system, bat kipaj ba ki hap jiet bet tang ya kata ka parti. Henry ka Amerika pat ka pencelur ya ka multi party system, lani ka jingdon bun ki sayang sanyima, katang ba kipaj ba kinyo banjiet lait lut, ya ka parti ka bendon ha ka bor. Kadaw ko baar jong ka Cold War pat kadai bakini kiri kidon la ka jong ka economic ideology. Karukom perkhat kini kiri ha ka bedai bat ka roy ka par bat ka yok kot ka yeper. Ka Soviet Union ka pencelur ya ka socialist economy, kat ba ka Amerika pat ka pencelur ya ka capitalist economy. Ha ka socialist economy ka jinglong tra ya ki karkhana ki company bat kiwe ki lat ka yok ka kot kadai bet jong ka community lani jong ka state. Kumta ki riu shimet lani ki private sector kim jio lat banlong try hakari socialist. Ha ka capitalist economy pat ki riu shimet ni ki kenhon shimet ki la bet banlong try ya ki karkhana ki company ni kinuru ki kam badai bat kayo ka kot. Kadaw bolai jong ka Cold War pat kadai ba ka Amerika ka khanglat bet ya ka communist ideology jong ka Soviet Union bagan yo besut hakiwe kiri. Kumta klami ke jinge pher jingmut habdeng kini kiri bat kala pun ru ya ke jinge thrais new habdeng jongki. Ka Soviet Union kala pauru ya ke jing skau diaw ba kumno ka Amerika ka badai ka parlok kala buri naka syapang nuclear bomb bla penhap halor ke Japan ha ka thmaba ka baar. Kumta hading ka thmaba ka baar kala don bet ka jinge kan at habdeng kini kiri. Na kani ka jinge kan at lami artli ki kenhon jong kiri ha ka pertai. Ka kenhon ka benengkong kadai ka Eastern Bloc belalam khamat da ka Soviet Union. Ka kenhon ka baar pat kadai ka Western Bloc hapo ka jinge lam jong ka Amerika. Ha ka por jong ka Cold War kala don ka competition ka bejurba habdeng ka Soviet Union bat ka Amerika. Kani ka competition kadai berkentiu ialah ka jong ka teknologi kum benchnai ki terthma benchnai nuclear bomb bat berkentiu ru ya ka space technology lani ka jing start badai bat ka hau. Kini kiri kita swipe ru iwe ka Soviet Union kala penjengai LD na kiri ka Western Bloc. Ya kani ka jingle ka Soviet Union lapan seriem bat ka perdanar bagi khot ka Iron Curtain. Don ki por ka jingkan at ka jurba bat i kumba ka thama kan kheno habdeng jong kini kiri. Kani ka jingchong syier na ka Cold War kala kut no house nam ka khanes pa khne fuwei. Ha ka ba ka Soviet Union kala kut bat prano ha ka ba bun kiri kilami naka. Ya kiwe ki jingjia ha ka por jong ka Cold War yin sai benya pat sa ha ka we ka video. Ti perlok sumba ban like ya kani ka video bat sumba ban kersyan da ka ba subscribe ya kani ka channel. Kublai shibun.